to hagani ke porpat ngadani ke ban aingu biang yo play ba ngiyo biang igani ke sngi ke ba kodor ke bangilaban yo sngo biang ke tin ke jong play ke ba im ke ba long ke jing mentua yingi ngakwa bangan peteng biang igani ke jingi kai bat ngandang ya peteng igani ke jingi kai namar ngasham aga jingi kai ke jong aba kani ke jingi kai ke bang kren shipi agani ke tayo ke baladap kalong ke badan kam yaki agani ke sngi ke jingi ke pementa nama ngakren shipa ke Jingkordor naga Jingsneng balga Jingpynbeit ngayo iba ki brio kat banang mi ke pateng benrio kat bakanang ya ngakawai ke pateng shikoi ke pateng bat mentangi dan hagani ke pateng benrio kabangiyo isai dalaki khamat jengi balapan kala khongpong ya ki eki bede ha long brio man brio bat aga jinglong jing im ke jongi wat ki bashakriyo play tingala kren khambun managani ke tayo shafangka ka Jingkordor jongani ke Jingsneng bat ke Jingpynbeit ngalapan iba ubrio hi nado badang kha halo bunda leit nagani ke pertai udon kami ke Jingsneng ke Jingpynbeit ke Jingpyni ke Jingyalam ke Jinghikai bat ngalapan iru ba ke Jingpynbeit yau brio nado bersedang kawan nengkong naki kimeki kepa dia kene ngala keren bah gini ke voice message ke ba sanspa nrupu ar ngakwa mentagi sengi bangan peteng pat ia gini ke Jinghikai baga Jingpynbeit yau brio yang abat ipi kadan kawai ke kerdan dan kawai ke kerdan ke bangi hap ia ke bangin sya ke Jingpynbeit balga Jingsneng balga Jingpyni habang keren ni ke Jinghikai ngakwa ipi ba haba pisngap dan lepa ka donut ke besngorit dan lepa ka mensim ke besyahikai ba ngidon kam ban sya hikai ban sya Pynbeit ban bagi beriukin kedau ke jing bakla ke jingi kalau ke badan kam walit sim bagani kedai ka ba pila poi shakhli ba fiklam bafim dan kam shu ini kata ada ke bakla ke jingim te ngakwa kan pen i fi gani ke por ba ngalakren ni gani ba ke Jingpynbeit kawan ko na gikme ki kpa bat ka ba bot mentang sngi ke bangini keren ya ke bangalak ta khendiat menagani ke tayo nrei nang ni keren kham jana mentang sngi ke ta dai nakinong hikai ne nakinong yalam ngabu kelum ni kata ketien nakinong hikai ya ketien ke jong play ne nakinong hikai ki badan hagi jakabaro bat nakinong yalam ngasipani fi kendiat igani la si aga jing im jong brio la pipet ba nda haba u ongno igani ke jinglong jingi menta nadu badang kha u hab ki kimi ki pa di nang ta nda ulas dang sekali school u hab sa gi noi kai gi school gi jaw ki belet ki college ki hab ki college ki belet mo ala gi jong jaka kamut kinong hikai ru ki de gi be hikai ya ke jing im go jong brio ki hikai ke jinang ji start ki hikai sibol ngi hapan ko ngo ikataro ngi hap ikaban puli ngi hapan ko ngo ikajing moi ke jing hikai ke jong ki no hikai jingi let's say dan pin jo pi ke bele school piawan ko ngo ikajing pin i jong ki no hikai school ika pol record ika kom na dong sedong wala gam da kren ikata ngani ko pol mga kwa ngan le chike ika bakham kan jamen sem ka jingi kai ka bangayo i kadai ka ba kodor kadai gani ka ba David u ong ha ka sam ka bashispa asaw po way nginde puli gani ba u ong kumne naga dakhat ka basan ai ba u riu hok un sempat inga ka long ka jingles bun ai ba ta un sneng inga ka long kum ka umpniang alor ka khli tu ka khli jonga kanam kinta je ka nabawat aga jing snew jonki ka jing duai jonga ka yaine pikaniga ktien
kabau David ukuran hagani ga sam ga besis pa sawoi bau ong ai bau riu hak un sempat inga kana ga Jingsneng lebih pet bahaya gani ga dekat kadai kabakit Jingmut sipun ba kaba ladangan ong bet abau bu dengan ketien uriu hak kamut ubriu ubala kham yai ubala kham janai ubala itu yo ubu de ubriu ubu syakri yo blai ubala long rang ba mo ubriu bala poi syaka kerdan ka baki wai gila yo iya ke jinglong jing em jo ubu la de ubriu bala yat bet ya ke jing em bala da fidan kum kita ke briu bawat la da ki kran ka ba e ka ketien sempat ang ni ka tau ba baki yo ke jing bakla haga jing em ko jangi ba baki ai teng teng da ka bating kalong palat baniu ding sempat kakta iga jing em jingin rai lapi pet bahala lapi snow tho bah kalong thik ko maong David ang ni baladau riu hak o sempat ru kalong kum jing le sebun hau brio banang ban priang eka nama kidan ki brio ki ba ngayo haga jing yo jonga ki bam tre setia ban priang bat ki bishimba kadai nda habaki hab aga correction lani hakanu gunu ka kinja Jingpynbeit ngayo bagi brio kilong ki yele persyapan ban lani ki kiarno lani ki snowdom dan ki baong longku mathe peja ki jing em joki aga jing shisha lada don ki brio ki ba shisha ki ban ki jing thumu ba bet ki ba kwa ban rap ki jing em ko jopi ngakwa ba bin tip ki ni jing shisha bau blay ula bu ki brio ki ba kraw ki brio ki ba khamakli ki brio ki ba laldan ke nam ba kibala ia ke ban keren wat la ki keren ke bakham habaki yo ke jing duna ba jing bakla jingi ai ba kata kan long ba ki keren andre kan de jing le asbun kamot ka ban penmi penban ia ke ba bahanang ta wang ni ai ba ta un sneng yang ka long kum ko umpniang halor ka khle tu ka khle jonga kanum kan ta ia kata kabamot kani ka ktien galong ba lada pio ia ke Jingsneng ia ke Jingpynbeit na gibriu ki bobet gibriu jong play fitup ka haba ka Bible ko ong ini kitien ko ong kan long kum ke umpniang halor ka khle batu ka khle jonga kanom kan ta ka kabamot bala da pio hiba lada pi shamba don gibriu ki ba Pynbeit ia ke Jing em jong pi ki ba kren na ka jaka ka babiang ki ba bleu la bo iki kamalor lada pi priang kata kan pelong jing em jo pi pa pinang ya ha ke Jingpyn sle ke jong men sim na ko ka pos ka por fi apa ko ong kalong kom ko pniang mo halor ka kle but ai ba ka kle jong ga nam kan ta kata ong David ka ba mut wali kan ta kata na marba ai kan dan ke Jingpynbeit na mar kanang pelong ye pi pa pinang ya ha ke Jingpyn sle walit ngaram walit dan ke ego la ni gitu ka hanga manga namar ba la da phim tre priang phin pai shi ke jing ter khong ga jing kata ga ni bangayo ha banga shakri yo blay magidan ki priyo ki ba mju tre ban priang ke Jingpynbeit dan ki priyo ki ba kim not suban kren ku mengi ki balai kren tin ki jong blay Mateng tenggelong ke bom day kata ngide bandan mano ki ban pen ilang ye jing bakla ba ke jing bom beang jingi nama kata kan long ke Jingpyn sle kamun nginom do bor habang syakari yo play nginom telat bor nginom do bor nginom poisi ke jaka ga bakla tagadaw da pipet ga Bible ngan pen pi khambon de nuksa man de sngi wat la ka kut tang hang ni ru mlelengin sia ya chkman ka wei ka bangayo na ka Bible ga dai ka example ka ba kraw lesi ga dai ka wei na ki ba ngayo ba teng mangi ngi klempoi shani dai na ka ba daw ba ngim sngot ho igane tangine puli na ka kitab Exodus kalanang ka ba khat pra ngini puli na ka khat ka ba khat lai lesi ngan kham puli ga ngan kham keren ini ke jing keren juga. Hagabala shai u Moses u lashong ban bishari u paiba.
Bertau pai ba ulaya yang ajan Moses nadu men step hadu banda yong rain. Habau tau kurim Moses ulayo kata barok balale utau pai ba ulaong. Kei kani ba mele yo pai ba. Balai ba mesyong marway bat bagi brio barok kilong ajan jemen adu men step adu banda dum lani adu yong rain. Adu banda prem dum. Tiu Moses ulay tho ala tau kurim uang. Namar bagi brio kejuan hanga bani keli no blay. Habagi yadan gano ke kam kiwan syanga bat ngan bishar kenya pedeng ki parlok bat ngaju pentip ru aki hukum blay bat ki ancang. Tangan pulih suangan sa ay ke jingkran. Tiu tau kurim Moses ulaang hau. Kani ka bamele kamlang ka babaha. Sisyamen sadu borno mamehi baru upat baru ubadan lembat me. Nabakani ke kam kia ya me. Memdon bor ban le ya gani way brio. Sengap mentai ke ketien junga ngan ai ke Jingsneng ya me. Fi hangka fin sesngot ho bau Jethro tau kurim jong Moses. Uangkum ni. Tu sengap menta ya ke ketien junga ngan ai ke Jingsneng ya me. Baru blay unlong ringkat bat me. Tolong mame naga benta ki brio kemadu blay. Bamenio walam ya ki kam jongki show blay. Men hikairu haki ya ki rukom bat ki hukum. Men peni ya ki galenti ya ga bagidai banial. Bat ki kam ya ga bagidai banle. Ru putet men jet na to pat ba baro ki brio ga banang ga besian ga besyapti yang yo blay. Iki brio ken ki bahok ki bi isi ga jinglalat men thongru kum gini alo jongki. Kinong sinshar ki hajar, kinong sinshar ki spa, kinong sinshar ki sanpo, kinong sinshar ki po. To airu begini bishar ki brio lagi sengi te ki kam ki bejur barok kini wala mame. Hari ki kam ki bekhamrit ini bishar hi. Kum takan nong kamsuk ime makiru kin ya kini kit lembat me ke jingkit. Lada men le kini baru bleiru un hukum ime baru bleiru un hukum yame kumta. Timen long ubala ban sya. Bat uniu pai ba baro ru unlet chalaga jaka haga besuk. Ngin si puning khat bar pusau. Ngan ai jingkren nang ni haga ni kapor. Fi ikani gede kapor haga bau Moses. Ude brio uba ublay ula de seker pang yu na ka jaka ka ba pimpoi perkat. Ula penlong yu uba unlet ban shim no yaki kon Israel an pelat yaki naga jinglong marau naga Egypt south spotlight hos nem tam. But na pipet baha nda hadin ba Moses ulalong nong yalam bakraw. Ubala yalam yaki naga duriaw besaw syaka mara ula yalam yaki keleng. Ngayo i kani gawai ka jing shisha ulale shibun ki kamba an pendam yo paro. But apa kejingalam ke jauh ki kon Israel kila yat haga jing labanong no kila yat de ki million apa kejingalam ke jauh Moses but kila nang poi na gawai ke jaga syuki jaga bandit syirikanan apa jang kene ke jing yat lenti ke jangki ngiyo i ba Moses udah unong yalam ubabaro kajat dari Israel ke pet tang syau. Ubrio uba yekran markhamat baru belai. Ubrio uba lak manong no uba menut cu iru igaban ong no kumoi pat namar udah brio bakrau palat. Henry kei ka bangayo iyang ni nda habau penlong iya kajing bishari ki brio teng. Nda ula syong aga ket bishari ka ban bishari ki brio. Ki brio ki babon kita lagi jong ki problem lagi jong ar million tam kidan. Nakatakadaon da kiwan ubishar kumto. Ki haban yang nakabentaban ikendu yung Moses way po way. Ki haban yang nadudang step hado banadum. But Moses haban siyang
nganut benong mdei tang makapen kadai ka ba ki pat ba kadai ka ba yo Moses iro uhapan siyang marasis ngi tip kabam gadi kumno tip ule kumno claim your arrest uhapan siyang marasis ngi but kuma kita gepor udan uni uktau kurim jong Moses ubal khamtem menu bekertengu Jethro uwan but uyo iya gani ke jingle ke jong Moses pet igi pat ba bagi siyang nadu dang step adu banamian ndau yo iya gani ke jingle uktau kurim udan ke Jingsneng to uwan siyang Moses but wong kay gani ba mele yo pat ba fi Ukraine kiktian gi kham e wong balai ba mashang marway ba bigi priyo bro gi yang jan jamena do mustaba do bandum fi udan ge Jingsneng tho uni uktau kurem Moses wi tho wong bro gi priyo ki wan shanga ngaklino tribe de ding tang se tho ki ke bigi de ban le fi hang ne finyo i bakadan kawai ke Jingduna kabadan haginong yalam kaba nganut banongan keren kani ko por bakanong ko Jing shai lang ye phi bara bas nga fi ke shai dan kani ko Jinglong jong kinong yalam kaba bakla bar kabalong kaba maro kataga dai bakidan kinong yalam ki ba perkhat bet ba blay ula sayki dai maki ba le alut iki bat bakhlem maki kamlong ke iki ro Bagi perkhat ban lehi, ia kenung ke kam. Ban peniaji ban lehi, ban bataihi, bat badai tang maki, kibala ban sengot ho ia kibrio. Kiwe mdan sengot ho. Kata kedai kejinglong kebadan lagi nong yalam kibubon. Kabangayo i bakapoy ke jaka ke matam ia kibrio kibishimi ke kedan balong nong yalam. Nama kapoy ke ni rukom perkhat ke jong Moses. Bawang uyat ho au tau kurim jong o nama ki brio ki awan hanga bani kelino blay. Fi kamat Moses ang ni perkhat bani tang ma ubet. Ubasengot ho tang ma ubet ubatip yo blay tang ma uhi ubanang ban bishar tang ma uhi ubanang ban batay. Fi kata ke Jinglong kabalong ke Jingwit iki nong yalam. Dan ginong yalam ki bakwa ban su lehi bet. Lehi na daw sedang, penyanyi na daw sedang. Nado ke pisah nga, ado ke penyanyi ke jad pakajad lehi. But kani ke jingi kai ke bakraw ba. Bau Moses rupai hangta. Udan ke jingmur ke babet upa peli. Ukwa man yo i bagi kon Israel kin yo poi sebedai. Naga takadaw bishari. Namo perkhamdan hang ni kibai birangkan balo. Renda wan ni uktaw kurim. U ayi ke Jingsneng bat ke Jingpynbeit yo Moses. Ngalapuli fi. Wong kani ke bamele kamdai ke babaha. Ukuran bet dak ba e wong. Men sa do bor mamehi ba unu pal babaro dan badan lembar me nabakani ka kam ka kiai me memdan bor ban le ngene mar way breo fi kidan bon ki breo ki le way breo le hi ki bam shania ki parabi trelam ki bam nang ban trelang ban ki way ki ben new ben bet ki way sngobi tam ki ban brog ya ban ko ngotang ki bet fi ka takade ka jing perkat ka ba bakla na ki ba bakla tam compare Moses na medeu brio ba Ukraine baru blay markman compare na medeu brio badan Jingpen slag ba kanno compare mela men hikai men keren hadu kanno rai medan la jong jing bom sngot ho but uniu thau kurem umdeu ba Ukraine markman baru blay uniu thau kurem umdeu nong yalam ge jai ba Israel barok way uni de tang thau kurem henry thau kurem gamar udeu bala khamtem men khamrang ba khamyo ijngai udan ke Jingsneng tho ko ba kham hale alor banyo Moses ba de ne ta down the one u ade ka be o ga ne ga ba mele ga de ga bam kam de ba mele ba kla
Men sedu bor ula ang lupai kata. Lada mele hiway priyo de men sedu bor. O ay jingmut yo. Kuran da kaktian ga bakame. Bandaw ay jingmut bo de ban bo de kiwe pegi nong bishar de ban. Shania iki de ban bo iki la laga jong ka authority la ne ka ikhtiar ga bula ay ki. Begini sinshar ki hajar ki spa bagi pau. Bandaw la dep kran ni gani wong. Lada mele gani. Uplay ul hukum me kumta. Melong bala syabo ni pai babaru ne sige cakap besuk. Hi kata de ga bangayo iyo Moses budu no yalam bakrao. Piti balai. Namar hakalanong kitab Exodus nong bakhat pra kerkhot baru sao. Ka Bible ka ongkum ni. Kumta u Moses ula sngap iga ketien uthau kurim chao. Ula le ru iya kita ki baro iya ki ba ula ong. Fi unong yalam ubashisha snow tholot tang bahabadon ki bala kham temen ki bala kham ya chwa ki bala kham he kerta haba ki pen ide galenti ga babet ki nong yalam ki bashisha ga dei ki bapriang iya ga Jingpynbeit balik ga Jingpyn ijang ki wai namanga shi snow nat igni ga khat ga baong Moses ula sngap ia ga ketien u tau kurem jo ula leru ikita baro ia ki bola la nabi puli nang ni ga Bible kong nabi puli lot igni ga ong khat bar punyo ga ong Moses te ula polite no ila u tau kurem urula le no sala ga jongari u bleu say ni u tau kurem ban Jingpynbeit ban Jingsneng yo Moses sa ni ga po ngakwa bangin mi gibrio kibadon ke jing ai no play kibadon ke Jingpyn sle no play kibabun kibrio ki yo jingker khuna ke jing im choki henry bakin mi gibrio kibadon ke donot kum ke jo Moses ke donot ke bakloy ban sngap ye ke Jingpynbeit ke jinglong ke bakloy ban priang ye ke Jingpyn ke jing sngoret ke bashisha ke badai bandan hakita gibrio kibala ia ke ban kongo ia ke nogo Jingsneng ke bawan na gibrio ke badai fi gani ke jing hikai ke bakrao bakalong ke Jingkordor balenga sabu ifi gani ke kerteng ke Jingkordor na ke Jingsneng ba ke Jingpynbeit balenga bu da kata ketien nama kadan ke Jingkordor kadai ke spa ba ke bakrao badan ba Jingpynbeit kadai ke bakrao fi yu Moses ani ulanang yo bor ke kam kala khamsuk ulanang la i ke banyalam ki khon Israel nama balai dan manur ba Jingpynbeit ke jing im jang tengah kuat mangan suong ifi gani ke por syai ke begini yan ban pe shu i ke nuksa na ke Bible mjudan manuru bala ban kiu shkli mjudan manuru bala ban poi shke tege jaka ke bakham selor ke bau bleu la planiki lada kim tre ban priang ia ke Jingpynbeit ia ke Jingpyn ia ke Jingsneng ke jongki wai pat ke bala khamalor mjudan ngayo i na ke Bible baki priu ki dan lagi jong kinong elam pipet yo Joshua upoi shake jaka ka bakhamde kongo kat baong Moses udan ga donot ban Jingpynbeit udan ga donot i ka ban priang amal barang pipet yo Elisha unget yo Elijah pipet yo Isaac unget yo Abraham pina puli ga Bible ki bobon bah ki brio ki don haga jaka ka ba play Jingpynbeit iki de ki brio ki bobo play la bo iki dengan pen i fi ni ga por sakawai de kum ga nuksa na pipet pan sai ka wai de ki jingjang ngadang sidap I Bible study ni kata ka de ki kitab Esther ngadang sidap keren na po ki Jingsneng ni baka Esther kalang ka wai na ki role model halor jong ni galiang kadai ka bala shu adop daw Mordekai hadin ndah baula hikai ka ula yalamika ula longkumu kupai ka kapoi shedu shega thong jong jingem
Magkata day kalayo long makakamahaday ka tsaka ka fasti. Banong kamahaday ka jong siya mo bakraw tama gitu kipor. Kapoy kumno siya ganay kakerdan. Day naman bakadan niya Mordecai. Unong yalam. Uba siya may kakerdan kapa. Uba Jingpynbeit. Uba ay ki jingmat. Uba ay ki instruction ki bubon. Lani kita ki jingmat ki bubon ba. Ika jingimjong ka. But nga snautan nat iya ka Esther. Bawat lah dah kadang kena samla penban ka nget ka kongo ka priang ka sengap i ka jingpen i ka jong u Mordecai na ka wei ka sengi kam kongo ya yano nri ka kongo bet i ka jing ong ka jong Mordecai hang ta pin yo i balada pi kongo compare pi de tang ka khon swet compare pi de ki brio ki wan na ka yeng ka ba la ba nong no ka ba ki brio ki nyo ben harela da pi dana po ki nong elam ki bedai fin yo i kan nan ke ka ba kraw ka ba bleun le ka jing em jong fi la da pi jet ye ka ban penret ye ka ban priang ye ka jing pi kai la da pi kwa ba la da pi jet ye ka ban ya lang ba ki tu ki brio ki ba penbet ye pi ki ba don sha ka don ka ba bet fin yo i pin poi sha ka buram ha ka jing em ngayo i ga esta ba kapoi shadu shika kedan bakan long mahade la da pin pule lut igani galanong ka ba ningkong galanong ka ba ar ka ba lai pin lap ba ka Esther kala ko ngo yo Mordecai nda pi pet ba ya ka Esther kala ko ngo yo tu hegai unong suma jung ki kente o ba pin sle ka da mir nriu bnai ba da jing yu bi nriu bnai kala ko ngo kumloban ia ka portia por dem kala ko ngo ia ka rukom bam kala ko ngo le si ka riam ka bet kala ko ngo i ka akor ka buram i ka rukom le i ka rukom kren nau hegai bat fi ia ba ka ko ngo yo Mordecai ka ko ngo yo hegai kani ka brio ka pois ka thong na kwa ngani kai khandiat i ka gesta ngani ka pornam ta jong phi ba pinyo i ka jingmen toy ba ka Jingpynbeit ka don ka menta kala long ma dai de Wali klat ikata banong mahday fi kasyong ka ket ka ba jarong ba la banong no kadon bor hadu kata baka kadon po jong ka ki thai samla ki shakri ki ba pet shaka ki baka yang aga jaka ka ba jarong ba ka ba ki brio baro de ki hajar de ki million kin buramika Henry kapoi kapor ba ka jat ben riu jiu ko dana pedeng ka jaka ka bakan sharp ni up namal ka but ka jong haman la dep samru wa de ko order shikalang gisnat jong ni ri ha ka baka dan ka jingsin shar jong ni ahasras im manu Mordecai ndau tip bala pa ye ka ta ka order ye ka ta ka hukum ye ka ban pini upload iki jiu Mordecai ushonga ka kredop jong im balu sa utuai shajing it kup daga jain berni. Nafi puli naga Bible. Mordecai uya sait naga mentagi jiu. Kita isamla ki basumari ki Esther ki yo iye gane. Ki Yunok. Ki leji thu aka ki thu ki ong. Ba Mordecai ukup daga jain khan. Ka Bible ko ang gilawan niya thu iye Esther. But kala kuslay e. Kala pa igi jan ban penkup yo Mordecai bat ban launo igi jan kan jo una Henry Mordecai tre shem ya kana yo una ka he yegi ni jan naka ana kumta ka Esther kala khat yo hatak uwe nigi Yunok yo bala thung man shakri ka ba kala hukum yo ban le Mordecai bat ban tip ka ege ne bat balai galang Mordecai uyat hu ika jingja kaba ki jiu barok kin sa siapa ni apa pa ni ying sim bahapa ka jingsin shar ka jong but uong ika Esther baka day banet man kerpat khamat jong sim man duai nangam ta ki brio jong kya ndaka Esther ka krena Mordecai ka ong ki shakri barok ki jong sim ki brio barok jong ki snat jong sim ki tip ba mano barok
Brio la ni ka brio uban let show siem shi ka plau ba kham shi po haba shim la khat dan tang ka wai ka ani uban peniap yo un rei tangu tau ba siem un peni yo tau ding sin shark siar shu ba un im rei shim la khat inga ban let show siem hakini live host ngi bat kila yet khu o Mordecai ga ktien ge Esther sngap angan peni finang ni kat bala ngini pet biang ngini ge jikai Mordecai nau yos ngawi ga jing ong jong ga Esther open pai ktien ge Esther wong walit perkhat ala deba papan kamlai na ga yeng usiem bani ge jiu baro namala da papan sngap no jara ga ga por ga jing rap ga jing plat kan mi ge jiu na ga wi pa ga jaka henry pabat ga yeng ku pa jong papan jat no but ei batip let's see Palawan siya kata himak nang nagabinta ka bakum gani ka por. Ana kumta ka Esther kala hukum ikiban penpai kiti na Mordecai. Kile ilum lang gi jiu barak banana Shushan. Ya sha jingit nagabinta jonga bat wat bam lam ni di lai sngil men met men sngi. Bagitay samla jonga gini sha jingit kumjo bat kumta ngan let chapo si usiem ko bamlang kat bakum ka an. Bal ada nganiap ay nganiap. Kumta Mordecai ula let no ba ula let kat bakum kata baro kabaka Esther kalala hukum yo hang ni fi yo I kene ge jinglong kaba kordor palat kaba dona pedeng gini gi arngut pedeng jong Mordecai bara pedeng jong Esther fi yo I hang ni kene ge jinglong bau Mordecai ula menta lane ula yalamika nadu bagadang kna rid hadu bagadalong mahde ndakalalong mahde ka yo I bau Mordecai u sha jingit u kup jan pernikahan jing ngole ran nama uniu de brio u baga pech u kumunong yalam u kunjak pa jong ka ngole ran ka para di jan gi baha bau lot no itu ka jan berni jan kan u Mordecai u lap ka jingdom Ukraine ka ktien ka be ya ka Esther u pa ya sa ka baradir baga khlem tre u Mordecai u pa ka jing tho wang ini ktien walit perkhat bapa pan kam lain nagi jiu nabala da papan sngap jar ka jingirap igi jugan wana wepan henry mapabat ka ying jong kupa jong papan jan udang ru batip bapalawan syagane ka hima kanang na ka benta ka bakumuni ka por fikidan kinong ilam kiba nuot ban krenbet wat ikibreg banadon hajurong akale Mordecai simting man krene Esther nama bakal along ma de wai be de be. But I ngo you play jinglong jong Esther. Kade ga nuksa ga bakraw ngi. Compare da kan TV fish no sino. Pigidan gi priu gi bwan na ga jaka ga bom. Kaba ong no na ga jaka ga red. Ndakila yo i ga jingan tiu ki klet no ban pen ko ngo ila di para ki wei. But ka wei ga bakhame ga de ba. Ki klet no ila di nang no ki wan. But ka Esther kala peni ka jinglang babaha da ka ba kala kongo ya kiktien ki jong Mordecai wat haba kalong mahde ka khamjit ban kongo yo Mordecai wat la daga de ka bania fi ka taga de ka jinglang ban shakri play ka shania yo ni no elam ka kongo ka jingpeni jong wat la daga de mahde kala imsu kala suk ka jaka ka bagadan Henry habo Mordecai u ai daga be ban penbet ye ga jing bakala ba ga jis to bakala jong ka pediang bat ka kwa ban rung su ga jing duai bat yo iyang nen da ba ka Esther kala rai ka bakan rung su ga jing sha jing it bat kan salet kran khama jong su em ka Bible kong Mordecai ulale no bat ulale kat kum ta barok ba ka Esther kala la hukum yo pida bi pet bang ni kan ka jing ye kongo markeliang kan Mordecai udang kongo ye ke ba ka Esther kong ni haban sngau tho ye ne ba ka jing pendam ka jing pediang ka jing peni ka dei ka beton kam iwe pan bat yo I kum no ka ba mi nang ni ka dei ba ka jaj ben riu jiu barok wei ka yo ye ka jing lai duit sendan bat yo I ba ki poi pen ban ka jaka jong ka jing job ka ba kraw nama balai yo I ba ki brio
ki ba kongo yo play lani ki ba kongo ye ki brio ki ba ru play haba ki pen I ki kelalong ke jingker khu mde tang yela dia hanrei ye ki popon kata ka nega bang kwa ngan pen I fina ka nega jingi kai jonga baka nega nega badan kam tam ma gini ki sngi haba ngi shakari yo play ayo iya gini ki sngi ki brio ki ba shakari play kila lechi seng kila yo ki jingpenim kila yo ki jingpen sle kila dan ki jing I know play play lo senang man pendan kami ki bikin net keleng man ya lap man duai ki brio man ya let keleng but pinsa yo I ki brio ki banda bagila long kum to kim tresho pat I ban pendam penret ila de lane ban shailam ban shaikai kim tresho msngo tanat shu ban let bible study msngo tanat shu ban singap ki ktin ki jong play na ki way pat kham tam na ki nong yalam ki ba la yalam ki kim tresho ban singap ki kham sutanat ban le ye kam la jong ban ye be kum to ban ye le ye ki ba dei tang ka ba dei ki jong ki ban kim tre shu ye ban penret ila de ban ko ngo ki chung pani ba ki jing kai ka dei ka ta ka ba wan ra ka jing ye le kai ludu ong be no hang ne ga ri ki jing bala ye kiu hiar le kiu le hiar ka da wa dei bungi klem tre ban ko ngo ye ki nong rim ki bo ble la bo na ka bible ni ai la ka jong ni kwa ban le la ka jong ni sngot nat ban ya la ka jong mangim tre ban dan no ban kongo ban pen kongo ila de dan man ro bala ban penim dan man ro bala ban kren na ka ta daw pen se yo I tu ki breu ki long ka jing men sao ngayo I ki breu ni sngi ki ba yang ban ya lap surak ban ya lap keleng ban ki yang ban ya lap ki tet ki breu ki kren persha ki we pat ki balang ki kren persha ki brio jong ki ba shakri yo blay ka to ka jaka kren persha ye ki brio ki bala khamrang ba fi teng ni po ye ka jaka ka ba bakla tam tang na ka daw bangim dan mano pen bet ye ka jing im jing ndang ila kala ka ba mon ka pa bangidang kham samla kham ma dang shu sedang kadang mi ka to ka jing shong shit kren he ki bai ai da ka ba e ba kren yala bat ki brio ki so bang ye ka ta ki pen shlori ka ta hari ki klem tipat bakan sepoi ke por ka ba pinsa hap ban ngot ya tu go pikiran lada pisngo to ba ya ki eki ba dena ka ktien ga job play ngaju ong igi bobon haba ki let banyalap igi gospel ngaju ong borobor wat ju kudau kti igi we pat ki priyo waju pen ram menu yeno walik kiran man ong kanega de jing shisha kanega jing shisha ba filet kidau kti ba filet pen ram ba filet ma pilet kiran persha ega jinge jonki pilet ye ki jingle ega bam gadi jonki nai le kumta u blay klembo ingi kum ki nongela bangin ra ega kubor ka bangin nei korbar ki way u blay u bo ingi bangin ra ye ka way ka jing shisha ba ka ta gadai ka gospel jonga jing suk Nagataga daw da mdan mano ba menta ba pet gitu ke brio pinyo I ken se shuyat kum to se shi halas rock se shi leklang but pin se yu iba kan sa poy ko por ba ken poy ga jaka ga ba ken klumar but kapen klumar wat ga jing shakri blay bro ko way nagataga daw nga kwa aga ni ga por bang kindan ki brio ki ban sngot ho igane If page by the Bible ki kam ki apostle dan way priyo bukiteng wa Apollos new mi we lap tip tangi ke Jingpynbeit uyanes henre inda ba ka Aquila ba ka Priscilla ki kendo ki priyo ki bala long ki kenja apostle ki yo sngo ki jingkiran bo dan ke gif udan ke jing ai ki khat yo ki peni u ki lenti ka ba khamba ha pa Jesus Christ but ki snang yo ki peni u ki alam yo ba ka ba khat do u new priyo ki lalong way ni ki priyo ki ba kraw habadon ki nong yalam ki bapen bet ye ka jing im jaw ka jing start ka jing shampang kawan ho priyo ka jing rang ba ka jing laman sim ka pau hagi babon haba ki wan ki habadon ki priyo ki bala khamsan ki bapeni te hagini ka pol nga kwa bangan krani piba ka jing penbet bat ka Jingsneng gade ka bakodor palat bagani ka wan na ki nong yalam ki bala khamsan ki badon shisha ka jing ki kli ka jing im jaw fi ai gani ki jing hikai ka long ka jing kur khung ni le lang ni tuai ko pa ha gani ka por playing a tuai amen kur khui gani ki priyo ki yo sngo gani ki jing hikai
Manginumiat gibriu gi syakri klam Jingpynbeit. Hare bingin don hanu gibriu gi Pynbeit. Bat ngin pois ketong. Try nga ailot syame ke puram ke jingo ke jingra ke kerteng ke jong chis ngi duai. Amen. Tu blen kur khui pi ko bless pon.